Tahun kisang bahalang hapok kalama joko komso kani kendu hakani kasing nangkong kakarwi tarik ban syim kirai tiba kam tenge halor ka jing penselem jong ka sarkar pedang ban ai ya ke inaral permit hamme khalaya karkum ka jing thu da vice chairman ka komso balang prang karbani bah kate ka jing kadu kamat ekran kabane kong kari baik kumno masdang no dakikam ban penbor ya ka sarkar pedang ban ai no kam klo ya ka ALP ka Central Executive Committee CEC jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization Komso kani kendo akhwai tarik mentau bunai nak menta ban yathir ban yatai bat ban shimrai halor ki program JK bajur nangne sikma bandawa baka sarkar preng kadai ban pentrai comeback ya ka inner line permit ILP ha ke jala Meghalaya haka khruai tarik ngini kendo ban sim rai no ban penlong dak JK batenge hado bandayo ya ka ILP ha ke negeri ka ejmi namar menta la sisnam kente la sisnam tam ngile ap ka sarkar preng kale bom patiao satya pat i kumba kam burom ya ka jingdawa jong seng balang ya ke jingdawa jong ke jaj penreu bat khamtame ya ka resolution balam menjur da loda baro ibre bungot jong ka jala Meghalaya kumta ngimbanse ban phaibiang ban penlong organe ka komso bat ki seng balang kina penlongi ke jingi ki ke bateng apa ke jala ka komso kan sasim ya ka rairu ban kentu ya ki menteri surkar bat ya ki MLA ba ki lek budin ban ya krani ke kam ka badai ka tauba dausan jong ke jat penreu hang thi apa nong ba dalhi susu dalor ka LP ka komso kalaru paneken horo kiwe kimat kata kum ke jingdawa ban penrong ye tin khasi bat karo hapo ka knet ke bapra bat kumjuru ban penbait no ya uput usam bat ke asam ka badai ke kam ke bala sateng menta la jandap san kosna nenter nado bangiyo ya ka jong ka hillstem kumta nakaliang junga kum upai charman jong komso hakajuk kepor kum presiden barangba jong ka HNM ngawer berkentui paiba kari banya nok tilang bat kino ki program JK jong ka komso jong ka judgment reu namar ka JK kalong nak benta baniada ya kali bat ka judgment reu nak benta baniada ya ka pateng ka pekit jong ka judgment reu nak di syak kelab ha ki hepat kumta ki paiba kerpat sisin bakin sobha ban ai ti krisyan bapura ha kine ki sni ka ba komso kan penmenai jingke kumba pila ai ti krisyan bapura ha ki snembel dep halor kene ka mat ILP bat kumtaro ki berhenti ba ki paiba kin ajing kersan biang bapura nangne sikmat nak benta ka jengi kum komso na benta ka jengi kum benreu na benta shibun ki dauba ki dausan jong benreu kum ka them motor ka ILP uput usam bat ka jeng penrung no hakrit ka bapra ya tin khasi ka banlong kum ka official langway khnang bakan pensok ya ka lawai ba phanai jong kari bat ka jai